Bon nangi le se ngim shim latep syapang ka jingyap jong Mahatma Gandhi hadin ba ulala ban pelai lut ya gari India barok gawai naga jingsha sinsha dan boar hakti ka sarkar pareng kakana ka yathu yangi kat kum ka jingbu jinggan mau syapang une uri krau tam jong gari India kalong ka pas ngusang sot adu kata-kata bantip yagi ai ke belajar haga jing em ko jong u Henry minta hangne kenang ban yatip lang baro lese naga banta kitu ki balak tepan kan long gajing pengkan mau biang syapang gajing em ba une uri krau uma da gajing em shwa ba undu no ban em haga ni gasla jong ka kendau hadin gajing pelai luit ke jong u haga snam kat kendai spa sau punyo gajing wan jong gajing lai luit kam shimwan ra satya ya gajing shong suk hapdeng ki Hindu bat ki Muslim kaladan penban ki jing yakhi bat ka jing le marganti hapdeng jongki bat kata kalong ha India bat ha Pakistan ru kumju kane kala pen sitom jingmut e ya Gandhi kumta sa shi sin pat ula pen bana ba un sha jing et ban penwan pat ya ka jing suk hapdeng ki ne ki ar kanhun ulas dang ya gane ha ka khalai trik ugala lengkat ka kandai spa sa pupra hapo Billa House kayeng pakidulan ubilla hapo Delhi hapo sansni ki nongelam na baro alyang kilaya soya ke jingkular ban yasuk no bat ban wanra pat ya ke jingesuk hagari bat kajat benriu baro gawai Henry wat lakata ke jingya kular ke jingete ke balaya soy kidan pat ki bomsuk ya Gandhi namar ki kampen yasuk jong u ki Bishni bat ki dai pat ki para Hindu ki jong u hi ki bapun ya kene ke jing sngau bamhun bat ke jing sngau persha ya kata ke jing penyesuk ke jong u Gandhi ki keno ya u ba u ailat bat ya sha ya ki Muslim ban aja kari ru ya ki ha India kat bah Pakistan pat ki Hindu rit pat ki sha le ban sha khnyat ban kene ke jing persha jong ki ya ki jing le u Gandhi kalayalam ya ke jing perkhat jongki syadu upot kabasniu kata ki temu ban syemno ya ke mensim bakordor bat ya ke jing em jong une unong penyesuk Mahatma Gandhi kumta haka arpauterik ukalalengkat ke kendai spa sobupra kat ba u Gandhi udang kren haka wei ke jing yaseng duai hapelau jong ke ying pakidulan lempoi perkhat ubam ulabathai kensan kato kane phot naga jaga ka ba Gandhi usang Gandhi wat lau layo sngo bat yo I ya kata ka jing bthai jong ubam pen ban sham lakhi satya bat uyai btang ya ka jing kren ka jong u ka jing thmu jong ka jing pen bthai bam galang ka daw ban penyap no ya une Gandhi Henry kumno ka plan ka jong kita ki batmu ban penyam kam sham la urlong satya wat lagane ka plan kam syam lapoi syaka bakitmu Henry kita kirius niu ki bawat ya mensim u Gandhi kim syam la syong that satya ban persyang pat sadaki wei kilat ki wei gelenti kumta haka lai photorik jong uju u benai haka por san baje janme u Gandhi da ka basno ya la dia halor ki terpeng jong ki persaksiu jong u umi nala kamra ban lech syaka plau jong ka ying duai ula kham slam kindiat hakata ka por bat hakata ka sin ula kham yat kham stand endau ula poy plau upai ba ubabon kumbasan spa ngut ai kila ap lupa ya Gandhi bat kila pedang sengopa kibabon kia yang haba uyai leng ba ya ki Gandhi ru kum kadak jong ka jing pedang ya ka jing khublai jong ki ura ya la kikti bala pendai lang hamar kata ka por wei ubri uba ikhan pha wan mi buloj na pedang uta upai ba ubabon ubala sertap hangta bat haba ula wan mi kumne ula ngo ula dami Gandhi kumban penpau ya ke jing boram ya une uri ukrau hadin ba ula de bangu une ubri ula sei artat ya ka pistor ka ba ula buri lepah ba ke jagat jenggu bat ula siat artat ya Gandhi lai kuli klem sange
Agata kapor ugandhi haba ukuli ulak sam ya kakpo ke jong u. Ula syuperta hangta. Belai. Hangta hi ulak kelan hamadan. Namar ki kuli kelak sam ya ki benta jong kakpo. Hadin ke jeng kelan ke jong u. Tang san minit hadin kata. Uriu krau jong gajai benriu gari. Ula dekut mensim artat hangta. Hakitu ki por. Pandit Jawaharlal Nehru ulang menteri rangba beningkong jong ke India balai lui. Haba uyo ya kane ka khubor ulawan mare bag. Haba uyo I ya unong ya lamba kral jong u. Ula thia ak deng ka jinglingken ka snam. Umla khanda yam pai donot lakum bayam u khanlong hi yam u Pandit Jawaharlal Nehru. Bat ya unong penyap jong Gandhi latip kerteng kum unathuram Vinayak Godse. Bat ya une unathuram lakam laset patok bat adin kata kaying bishar kalarai ben pasi ya u shisendan. Lada u Gandhi udang lese unam kubur ya kene ke jingle ka sarkar. Lese un pelaj ya une urius new na ke jingsha sedin pasi. Namar ba u Gandhi kwa ya uno ubriu ba un yap lem ka jingkela ka bamun. Kakubor jong ka jingyap u Gandhi kala herstat cha ka lenggari India. Shen ka jinggendet bat ka jingsyayong ka taplop ya ka ribarok ka way. Hagata ka sngi ka mik ka badum. Kala long ro ka jingdum ka bakrautam ya kari India barok ka way. Uneru ula keren syaki pajba jong ka ri lengba ka radio. Bat ka nega jingkren bapau nam jong u ka yathu adu katno kinang yalam. Bat upat ba hi ki sngau ya ke jingdu no ya unang yalam bakrau gari. Ka jingshai kala jakno na ka jingem jongi ong uneru. Bat ka jingdum sudah kala tab baro saudang gari. Ngamtip ayu ngan yathu yapi bat kumno ngan ong yaka. Unang yalam ba I jongi ubapu umbangi jukhat I ya u. Ubalong ru ukpa jong gajat benriu menta dan syu. Lese nga bakla la danga ong ya kata. La kumno nginom yo isu ya u. Kumbangi jiyo I hakine ki babon snam balalik no. Nginom mare isu sya u. Na kabenta ka jing ai boj. Bat ban wat ya ka jing pentengan na u. Bat kata kala kelalong ka apat sepsni om tang yanga. Henry ya ki milian ngot ki beriu jonggari India barok kawai. Ki milian ki baladu no ya une unang yalam. Kila bot ia kamet yap jong u syaka jaka thang apo rajahat. Tang chuyang kading ki beriuru kila ya yam kila ya ot baki jau umat. Kitip baki nam yo isu lano ru ya unang yalam ba I jongki bakrau ya ubala jukhat buram ya u Mahatma Gandhi. Ya hagane kapor parlag kalong shisha ka ega basngo sangsat. Bat ka basngo sin ai bat ka basngo si ru bantem wala gari India hakita ki por layo ya ke jinglai lui Henry kirius new kila bam du khai wat yala ujong unong pelai lui na ka benta ka jingkwan shimet ka jing mentoi shimet ka jongki parlok kani kalong ka jingethu khana belengkan syapang ka jing ka bakadu ukandi bat ukandi hakani ka por syaba un klan ladan nyop kendai kisnam. Parlok lese kene kalong ke jingtip ke baningkong yepi. Bat kalong pat ke jingpengkan mau na ke benta jompi ke belatem. Ban keren syapang Gandhi kampat kuat tangkane. Kene ke benta ke basa bat ke bakadu tam. Ke jong Gandhi na ke benta ke ri India hi. Borok kawai. Henry ban keren lut syapang ke jingem ke jong new riu krau nadu ba udang kunlung hadu ba unda klatno. Kalong kalendiai kabajerong hadu kata-kata bat ki kam ki jong u ki kam jerong banya ka karta ka ba uem hagane kesla juga kendau de khoblei shibon ya ka bor ba kodor ka jongpi kermen magane ka snilai luai kan wanra shishano ya ka jinglai luai hagari India bau belai unkta ya ki brio ki badan ya ka mensim pen shitamban bat ban ai pat da ka jinglai luai ya iwei pa iwei inong shang hapo kari India ba ye jongi Blai Shibon.